Menta kesni perlok ngan man rashpi ko kubor tongin nya sengap. Uwe usipai jong ka Israel Defense Force ulaman saujur kat ba uwe pat ulaman sau mulum mala ha ka jing tadron bodon bom jong ka Hezbollah sau Lebanon. Kanoi ka jing jia kalaja haden baka kenhun Hezbollah kala pelaj bun teli kidrun persya ya kisipai Israel ha ka tai kathany. Katkum ka IDF lasiat ya ki interceptor misal ban penpra ya artili kidrun bala suba baki dei jong ka Hezbollah haden bala lap ya ki ha ka benta badon kisipai. Wadah pedang ke jing yang menjur sange jingele ke badang ya cekmat. Kisipai bamensau lara hospital bala pentip sya kilong ying jongki. Ka IDF kala keno bakan ne ke jing ter kadai ke jing penken ya ke case fire da ke kenhun Hezbollah. Ha ka wai per ka jing ja ha ka sni ublei USGT dan Force kat kendai snem ulayap bat hendringut ki wai pat kisipai kila mensau ha ka jing ter drone bodon bom jong ka Hezbollah. Kabakersian da ka Iran kadang penengkam ya ka drone FPV kibarit kibala banyaj haduk kasan kilometer katu katne na kineki drone ki penengkam da usner fiber optics ban light na ka jing penwet signal kane ka jing ya kanat kala peteng wala ka jing ya mendur sange jingile pedang ke Israel bat Lebanon kadang trikam presiden ke US Donald Trump walaupun mena on penjalan dia kata case fire sa light tayo Henry ula ongru baka Israel kala banle ia ka jingeda lada kadungkam ha ka wai pat ka benta ka IDF kelasang tokit haden bu komandar jong ka Givati brigade ula sya ia saungut kisipai bandrung sya benjebel benduai wala ka te ka jaka kadang long ka jaka jingele ka badon jingma nadu baka jingikan at kelas dang beang haulber layap kan ringut kisipai IDF bat arngut ki pajba Israel kadba ha kaliang ka Lebanon loong bapalat arhajar sans pangut ki priu ke layap ha ka jing ter jong ka Israel Henry om syam lapan pau lagi dai ki pajba dai ki dikot sipai kublei sibon.